kayu kharis kadawai ka jinget chungi ide bandem ngon hakamat ka jingmaya chong ka jingdon basisyaw jisu hang ne ken udon ka dur kupu bat kawain ka bangila man kata bat yu ka jingdon chu ha kayu kharis ka penjisya pa ka jingbam khawai bat ka jingpen kan mau ya ka jingyap ka jingmi pat utrai kim dei tang gidak kishin nre gilong ka jing shisha kayu kharis kadai ka jingpen urlong jong jisu ya ka jing kular jong pa unyai sa pat ni hadu bawai no ka pertai